Ngapen pau kijing sngongu yu play hakari ka sngi hakabanga yo yu kaban teng biang ban sam ni ka ktin ka zo play ai khu play phi baro ka snap ni ka ktin ka zo play ni ka sngi ai khu play phi hakka kerteng ka Jesus Christ pring sngo baharo ike belong ka sin ka ning kong phi snap yu ka ktin ka zo play lang ba ni ka program ni ka channel pring sngo bahai phi ka kerteng ka Jesus Christ Shabangan keren ni ka ktin ka zo play yo don pring jong phi ki bompat si ma subscribe ini ka channel na ka purom phi akan tu ipi sngoba sa subscribe lang ini ke channel but sngoba ro sa share lang ni sanlam siki perlok ke jongpi siki ba ye ba thoin ke jongpi siki ba yinga sem ke jongpi ya ke program ngit scam aba makiru ki snap ini ke ketin ke song play lang ba ni ke program ngit scam kini yok men sim kini yok bor but kana penroy ke jingai ke jongki but kana ring ki kham sa jan so Jesus but they tang ke ketin hi ke song play ke ba pentamai bor ini open roy singet ini bat perlong gi bangin ang suthian badu Jesus Christ kulai shibon ke jing shim mentalang ke jongpi kulai shibon ke jing sngap ke jongpi ya ke ketin ke jongplay tangi lait oban nga sa ke ketin ke jongplay ni ke sngi ke bang kwa ban penken mau yang ilang baro na ka shiti ke Philippine kala nong ke basau ke dekat ke basau ko ong kumni tung ini puli to pin kemen no how try halagas nga ong pan to ya kemen kini di kentian ke bala thought u absent Paul baru dia absent Paul uba bomat ching tam ha ka ching em jo uba sport ke ching senjar ke ba uman men ba u shakri u try bun ko por u sha set bendi dan ko por sha len thamau sha thap sha sho dan ko por umat ke ching kerdu ke ching pinwet ke ba bon ba ke ba shuni o ke ba bon ba hagapor ka ba ubod yu Jesus Christ u shakri u try Henry peng jong kita baro u absul Paul u ri ubom ju yo jaka ka jing dok men sim agong ka jing dok men sim kam ju yo jaka ka jing do jikremen kam ju yo jaka u ben ban ha peng ju ka jing do jikremen ha peng ka jing ha peng ka jing sha le ben ha peng ju ka jing sha sat bendiro absul Paul te u jet bet ban kamen how try baru tho ini ka shiti shi ke Filipino u tho na bendi Agajing syah bendi ketika jakaban smosi ban kuslai Henry abendi uthok ban ke shiti jom ke jingkemen ban I min sim ini ke bangai po Philippi makiru apding ju ke jing open slur ki baki de ban jet ban kemen bai how try agadaw absul Paul usoitan jula ban pen rem yo absul Paul jula ban pen kolon yo absul Paul jula ban pen pep ya ke jing shakri jong absul Paul ani ke jing ya dei ke jong absul Paul ban utrai Jesus namaru absul Paul hakan donul ke jong absul Paul kan don baik ke jing kemen ke jong utrai kemen baik how try what upding ke jing what upding bau don ke jing bendiro di namar bau kemen how try uklalong ubaklannya ke jing long sim namar ke jing kemen jong utrai ka klelang bat ka bor ka jong utrai ada pijet ban kemen how try ka bor jong utrai kan tu ya ke jing ke jong pi nagadaw absul Paul ukin tu ni ke bangai po Philippi wong gumni topin kemen no how try halagas ni nga ong pan to ye kemen pedeng juga jing u khot eki bamde ban sngousi la shibun ke jing ki wan Henry ban jet ban kemen how try namar ka jing kemen ju try kalong ka boy pi papila ban ya soprang jet ban kemen how try ke de jing tu jong absul Paul ye ki bengai po Philippi kalong kum ju ro yangi le sebapi ki basngam la ker tau yari pi de jing sudah de jing pinwet de breu ke basun ke pen sungsi ke pen kthang ye pi lese ke jing ade jung pi shikurem ro pi mat de jing kthang de jing sungsi lese hai pa pon ke benta tang ke jing tang ke jing pen no min sim ke ban ke jing jung pi lese ke jing pangger ke met ke jung pi ke jing kerdo haki pa pon ke benta pi shamba ndani ke ban pen kemen pi tang ke jing sungsi tang ke jing kuslai tang ke jing Henry la pikir tau ya dekat cingge lada man laga sngi dekat cingge Henry jet nang ni shikman man laga sngi pan jet bat kemen how try jet bat kemen how try abang kemen how try kau mon kemen bau try udan bat pi kan la pi dan apa deng ke cingge la pi pang la pi kerdo la pi syak lai ban la pi syak kena bom dei la pi syak ke jing syak ki ba harkom ki ba pensungsi piro Henry jet ban kemen utrai namar ba phim long marway happening ke jing udon utrai ban pi oi ban kemen la de pi pek ke jing nang shu ban kemen pada
bai ka jing te sngo dom sngo knyum sngo kuslai sngo ro jingkremen sngo kumban pen kot no wa ka jing imro sngo kumban phaidin no ma pi bai ka jing saudong rai wat la da pilak yo I kita baro en rai jet bai ban kamen how try namar ba ublei u ye pi u pdiang pi compare kumno pilong u dona senda jong pi u dia rap un pelaj un dei un kerku un penkhia un thau thmai te ka jing jong pi bar ka yeng ka jong pi u tran pen kre te ka lawi ko pranai ba jong pi namar ka jing ba bar ka jing snake ka jong blei kin wan ka jing jong pi bar ka jing ki ba phimat mentaro kilong temporary ka balong permanent ka di ka jing don rekat ka jong blei bat pi u blei don bat pi bat ka di jing ka jong pi u try un pen klan ne ka jing sngosi shiga jing kerku shiga jing kamen namar shalandet ka jing jong pi ka ap ka jing kerku jong blei shalandet ka jing ki ba phimat menta don ka ba crown ka ba blei la pen kre nam da jong pi naga daw ya ka menta ba pi ha peding ka jing jet ban kamen how try namar ba try udon ringkat ba pi udon unong pen khia api udon unong pelai udon unong pendap udon unong kerku udon unong yada udon unong sumar ka jing jong pi udon unong tei ka jing jong pi unong tei ka ying jong pi udon unong pen oblong Jesus Christ kai naga daw yang in jet ban kamen how try ma ka jing kamen jong try ka ka por ka jong namar pi tip ne kini ka jing ki ba phimat menta kini ka jing ki ba pen kre ya pi ba pinang pen nang roi ka jing ai ki jing ki ba pen kre ya pi ban pin kham chan so try te dan ka ba ka ba shalnet ni ka jing ka jong pi ga daw pin jet ban kamen how try wat nom sngo si sa la de pi sngo si sa ka tu ka pen pau ba phim ngai yo play la de pi kuslai sa ka tu ka pen pau ba phim ngai yo play la de pi sngo si sa pi kuslai sa pi dom sa pi knyum sa uyo chaka pemban usoitan pada usoitan uwan ka kam jung ukalong ba unang penjat haga bukot kalong un wara sa jingpang un penshap ting pi un penduk jingkermen pi haga ba unang yo ban knyat ye ka jing jong pi unang yo ban le don bor ye pi ba ga ying ka jong pi au soitan unam yo chaka haga jing jong pi ga ying ka jong pi jet ban kamen how try jet ban ai ngo yu play hapding yo ka jing jet ban ong ya lagi komen sim jonga bali pas ngo si jet pa ban kamen how try ong David ila ka jong komen sim jonga to ker khu yu try bat glad ye ka jing le ba ga jong baro daw kan tui la ka jong komen sim I mean sim dala di ban jet ban kamen bat utrai ha ga ni ski yang in kamen how try pi pech pi myo jing kamen pech utrai pi yo jing kamen la pi pech no pi du men sim pech utrai pi yo men sim pi pech utrai ya ka jing jong pi onang pen klador na ka burom pi pech utrai no pi yo bor pin klan pin roi ka jing ngai but we pi pech utrai hi no pi utrai no yo un pen thmai pi ban thau thmai pi ban ker khu pi da wat jupai ka jing pin no men sim pech utrai pin yo men sim namar haki kilong ki bala utrai te da engin ji ban kamen how try ha ga ni ski nang ta ka ba de khot ka ba san pat wong kumne to ai ba ka jing ai sha jong pi kan pau ha ki bri baro utrai la jan sa utrai la jan wan ga daw kam de yang yai pi ban chu no men sim sa man chu knyum sa man chu ya mayan ya sa bat ki para breu la de bat chu ya le persha yang in jet ban yai sha bat ki para breu le se pi la yai sha piong sakat no ngan yai sha ka bible hi ka khot yai sha slam habong yai sha ko mot nginom siu kliang de ko sniu ya ka sniu laki le sniu ngi siu kliang ba ka ba laki kren ban ngi ngi to kana ba bahas pung jongki laki penja buram ka kerteng jongi nginom lek ban ya maya ni abat ki la ne ban lek ban ya shot ya dat la ne ban ya siu kliang de ko sniu ngin jet ban ma ban yai sha siu kliang ko ba bah pin ibe ka jing yai sha namar pitip ne utrai la jan manga phingin chu bai be la ding in puri la de ka jing don ka jong play hun sakta ikitu ki bele persha pi ka we ka ski ken sa pendem pi ken sa burom pi nagaliang ka jong pi ka long yai sha wa de don ki baying jong pi ki ken riang ki ba sngai no play ki ba ya le persha pi na ka kamram ka jong pi ka long tuai ki ya side na kamta jong ki ka jing tuai ka jong pi but
le bahaya ki diang ki compare kumno kilong siukliang be ka bahaya ki ibe ka jiyai sha nganoi phi kan nun ka por ka kita ki bahing jong phi ki kin riang kin sawan phai show play namar kin sawan phai be show play maru play un yo ngoi ka jing duai jong phi par un jupap ki ka jing duai ka jong phi play yo ngoi ka jing duai ka jong phi ba phi duai ka jing pen em mi ki khot ka hi ka jong phi ha ka por ka jong play un pen em mi ki ka bai kong ba ka ayom ka jong play ki ai kin long itnan ubat play ka jing em jong ki ka daw kinom la ban phet jingai no play kin sawan phai show play bat kin sa kalabamuan kin sa sakriyo try bat kin sa buromi piro naga daw naga leng ka jong pi ka lok ya ga minta chiet bai ban pen i ka jing ya sha le se pi ong ni sa ka no ngan ya sha palat ai ba ka jing ya sha ka jong pi ka da pau ki bri bro ai ba ki bri kin i ba ki ya sha palat anoi pi pedek juga jing ya sha ublei utrei te ban ya rap pi ublei utrei te ban kalabamut ki ublei utrei te ban le ki kamba pedek juga jing ya sha tahu nak liang ke jong pi kalau yang ngin ya isha kumba ublei la ya isha bat na pi de namar ke jing ya isha slam ke jong play ni long kum ni ngiro ni pai show play de baru play ya isha bat ni pada ublei upen i ke jing pitar jong u ya ke jing em jong a jong pi ni de ki breu ke pla jat la yap senan la banong de namar ke jing snake ke jong play om sin la bam do ini de namar ke jing ya isha slam jong play ni long kum ni ngiro ngin pen i ke jing ya isha slam ni ki para bri waro nakaba compare sngi ibet daga chinge in bab in twai ka khu ka shan yaki sukliang bai nago bahaya ki tahi ka daga jigya sha mara ka por ka jong blai ki tu ki brig le prasha ipi kiba le sniu in sakalawon yangin je ban ya sha nangta sakaba henry pat kong kumne wat ku slai ki ai ke ero henry ki ai ke ibaro daga jing duai daga jing kerpan lembat ka jing aingo topin petip ka jing pan ke jong pi show play wat kuslai ki ai ke ero Jesus Christ wang wat ki kuslai ka don ko jong pi haba ka tin ka jong play ka khot ngi wat kuslai ka mon nim de show ban kuslai la ngi kuslai ko mon yele persya yo play kan la ngi kuslai ko mon yele pop la ngi kuslai ko mon ka pen pau bang ngim nge yo play la ngi kuslai long ko bang yong a play ngam don kam ye me la ngi kuslai ka long kum ta pala dangi kuslai usoitan unang yo ban le don bor ban knyot ban penjot ye ka jing em jungi ka ying ka sem jungi mar ka jing kuslai ka jing khang ka pli usoitan bo unang trei ka kam bo man ye jung mar ka jing kuslai ka tang ka jing penlut bor pi pen serwa kaya ka por ka jung pi ka jing kuslai ka jing kuslai kamwan ra jing mi ru em nan jing yo nong na ka jing kuslai tang ka jing du nong sudah ka jing du nong ka long ka kya ka jing wat jing prakhat ritmen sem shapte suki ka penlong stang ban le popro suki ka jing kuslai ka penlong hadu ban paidin ban nom nge chu wat yo play min miro teng gi pos new kulmar teng gi bangja teng ka wan sa ka jing pang pat depression ka wan kya ka jing wat jing prakhat long tension ka met kam koi kam khya kran la kuslai ka daw ka jing kuslai ka de tang ka jing pen serwa kaya ka bor kan mau nga pi ngilong ki ba kerpang palat akmat jong play u ie palat pi pilong kodor palat akmat jong play ka daw ka jing don kam ka jong pi baro utrai un sa ailut un sa ye shemlut ka jing don kam ka jong pi wat kuslai kurim jong pi ka jaka ban kuslai duain da jong wat kuslai ki khun ka jong pi ka jaka ba pin kuslai ki duain da jong ki ye sa ye ki wat kuslai ka ba shakmat jong pi ka jaka ye ki jing don kam ka ba shakmat jong pi wat kuslai utrai ulat tip ban pen kre ki jing don kam ka jong pi baro namar pila penlong yo try unong up lang berat pinom kerdo mar utrai un pendap ka jing kerdo jong pi baro nagaliang ka jong pi kalong shu bret ba ka jing kuslai namar utrai un sumar sukher mo ute sapang jong pi utrai unong mino ipi unong renkat ber pi un kerkhui pi namar ka jing ba ka jing snake ka jong blai kan wan ka jing em jong pi ka jing em jong pi mdei wan ka jing duk ka jing kerdo ka jing sniwe ka jing em jong pi kan wan ka jing ba ka jing snake ka jong blai kada wat kuslai ka cakapun kuslai wong ake ke ibro da ka jing tuai ka nu ka jing don kam ka jong pi ka nu ka jing ka jong pi ladi berit lani ba hero ya tholut hau trai ya ka jing don kam ka jong pi baro super tip lot hau trai ya ka jing don kam ka jong pi baro wat kit halade ka jing shem ka jong pi ka jing ka jing mat ka jong pi
ya thu hau trai ke jing duai namar ublei usngau ke jing duai jong pi usngau tnat ban snap ke jing duai ke jong pi sha score ke jing duai jong pi om tam bu sha score ujbab ru ke jing duai ke jong pi ngi doni ublei om tam bo sha score ke jing duai en ngi doni ublei uban sha score pat uban jubab ke jing duai uban le ke kamba nagadao ke jing don kam jong pi ke jing ke jong pi ke jing jen jar ke jong pi pentip lot hau trai ke ta yam hagi ke jat ke jong uji stress dem ko siu yam ya tolot ya de ke jing shen ke jong pi baro long ko bolong ka hana aba kamat jing kam don kun ka lingki ka sha krim bain ka sha ibain ka sha nyo bain ka le kum no ka le ka temple ka yam ha kamat chu trai ha ke jing duai ke jong ka ke ya tho ke jing shen ke jong ka namar ba ka yam ka len nyara kamat chu trai ublai sngoy ka jing jen jar ka juga ka jing nyar ka jong ka khui ka da ka bo ai khon ni ka hana ka yo yo somewhere noi pi pi pentip ho trai ke jurun kam jong pi utrai un jubab tam ye ko pi kwa ru utrai un jubab ya ke jing non kam ka jong pi ke jing khot ka long yang in duai ha ka chaka bangin khuslai hadin bala duai pat jit shan ya utrai ma ke jing bakla ka long andala duai dang biang sa khuslai andala dap duai khnyum biang i kurim khnyum ye ki khon khnyum ye kani ka ta em adin ba phila duai sange na ka khnyum sange na ka khuslai adin ba phila duai ap kermen bat hau trai shania out trai pen kraw yo trai na ka daw ko ong kum ni ake baro de ka jing duai de ka jing kerpat ba de ka jing aingo adin ba phila dap ban duai jet ba ban aingo yo play pen kraw ba yo play try melang uba kra melang u play u small ke jing duai jong au ban jawab ke jing duai jong melang u play u ban kan khia inga ban light inga ban kar khu inga ban te ga ying jong ban emi ke khat jong ying ke jong nang ban ai ngu u play kum ta ke namar ka jing ai ngu ka de ka jing ngai ka bang ngai hau play ba ki long ki bala hau play ka daw ha jaka ba pin khnyum jet ban ai ngu ka jaka ba pin khuslai jet ban mani u try jet ban shan ya outrai kata de jingai namar klem ke jingai mla ban pen sngo ba yo play ka jingai kalong gum ka kti ka pediang ye ke jingker khu ka jong play ba phin pediang ye ke kamba ka jong play pen kre ye de da ka ba jet ban ai ngo yo play daga daw ka jing khot ngai phi ka long yang in jet ban ai ngo yo play phi kan ma yo Paul Silas men ba udon Paul Silas ying bendi pin pulia ka shi ha ki kam ki up stall kalong ko bakhat reu andala set bendi ki te la khomi ki kinjri thap ke ka ying bendi en rei ki le ayu hang ying bendi ki khlem khuslai ki khlem khnyum yu lai en rei ha ying bendi ki la duai bat ki la ya ro yu play ong ka pai ba ki la duai bawot ki la pentip ke jing ke jing jar ke jong ki ho play onda ki la da pentip ke jing don kam jong ki ho play ki la sedang pan aingu ban ya ro yu play bat kat ba ki dang aingu bat dang ya ro yu blai kensan kawan ke jing knyu jumai de ying bendi kinjri la lot no pleasing ye de jing khang de ying bendi ban om tang kata la la ye ke ying bendi ban om tang kata wat no up bendi bolong no shun jong kiru kelabamon ban emu bat now nong shun kelalong pen ban uparlok nong bod yu absent ball wa shakri yu blai ka daw karon ko bor ka jing aingo ade pi jet ban duai bat aingo nanoi pi kloi kan wan ka chuba bat kinjri ke bate ke khomi phi la de kinjri jo ram ka sha ni jing pang ni stom ni kinjri jing long basni ki dukot nut kita baro alor kata nanoi pi se pi snow ba pi dan ka ying bendi jo ka ram ka sha ki jing ke jing le nanoi pi on sei pi nta bat kita ke shon ni phi ro bat kita ke bompat mat jing pen bro kin samat jing pen ma ba pi na ka ai mo yo ble nawara pi ai mo yo ble kawan hiar ke jing dor ringkat ke jong ble ke jing jong pi aga ye ke sem jong pi aba kawan hiar ke jing dor ringkat ke jong ble ke bible kong ba ka jing don ke jong ble ki lumba ki ka thing aga jing don ringkat ke jong ble ke jing pang ke jing snew ke jing blend snew ke jing jar ke ying jong pi kin lot ki tu baro ke daw ka ba pit khnyum jit ban ai mo yo ble ma ka jing ai ngo ka de jing khang ka ba pli ki kamba ke jong ble kin wan ke jing jong pi ke ying ke sem jong pi ka daw jika ban khuslai jit ban duai bat jit ban ai ngo yo ble mar ka bal gong ba ka phi nang ai ngo yo ble te ke jing sok ka jong ble ka ba palat ke jing shem phang kan ri chai ya ka don ka jong pi
nagaliang ke jonga jong pi ni ke sngi kalong yang in jet ban kemen hau tro ha ke sngi wat updeng ke jing yang in jet ban kemen hau tro man la ke sngi jing man la ke sngi jet ban kemen hau tro man la ke sngi jet ban penan buram yu tro man la ke sngi jet ban yaisha man la ke sngi jet ban tuai man la ke sngi jet ban aingo yu play man la ke sngi jet ban kemen hau tro mar pengile kum tangan no ipi play uyo ban tray ki kamba ke so ka chim chim soitan unom la ipi pen ban play un ra un kentiu un khia un polai un penon burom le kamba ka chim chim pi blen ku khui pi lam ne ka tin ka so play yang in jet ban kemen out try ni sni yang in jet ban yai sha ni sni yang in jet ban duai ni sni yang in jet ban aingo yo play ha ka ni sni compare la ding don ki sni le ba ka tin ka so play ko ngo ba ka tin ka so play ublen ku khui pi lam ne ka tin ka so play ani ka por ngan duai na song pi ngawana kamat sume ko try ni ka por ban aingo ling ba ka ka tin ka sume ka khot ngi ko try to pin kemen no how try hala ka sni ai ka jing yai sha ka jong pi kan pau ki briu baro na ba try la chan wat ku slai ke ero en rei ke baro de ka jing duai de ka jing kerpat ba de ka jing aingo kata de ka jing khot ka sume yang ko try ji so play ni aingo ba ni ka sni be don reng kat bat ni ni tip scam be don has na jongi men ker khui ngi men ra men pen thumai men tei men pen ba bat men pen kre ka jing em jongi ka jing em ka ba ker khu na duai na ka ba ta ka snap ka tin ka sume ni ka sni ker khui ki ka sni nang pen sle ki nang pen ko bor ki pen dap ki ka jing sok ka jome pen dap ki ka jing kemen jome men pen long ki ko try ba kin pen tri kam ni ka jing em jongi ni ka sni ba try don ki ba pang ki ba stam ru ni ka sni na duai ka jing pen khia ka ba na me ka na tut no ka met ka jongi na pen bana ba de ka jing ngem snam u jisu long ba na pen khia no I khot met ki ba pang ka jongi na do ka sni try men kta daga kti ke bla mong ke jome ke khot met ke ba mong ke jong ki ban pen khia kran no ki ko try jisu lai to ka jing khia kran ke ba no jisu kan to e ka met to ka snam u jisu kan sat lut ke jing pang jing kro baro ke met ke jong ki na kren ke jing khia ha ki khot met ke jong pi long khia na do ka sngi daga kerteng ke jo jisu pediang ke jing pen khia ke jo try jisu daga jing ngai ni ke sngi try nga it no ki kti blai ke jome try nga aigo me pen khia ke mele kamba ka met ka chongki ke jing em chongki pen khia ru ke jing mot ke jing long depress ke jing long tension ke chongki ai ke jing mot ke khia kran ke khlan palong ke kin shampang ke ni jingai ke long rangba pen sle pen ku bor pen roi jing ai pen khlan ni do ka men sem ka jing plot pen sem long bla pen khlan no de ka bor ka jong ke jing sosi long bla weng no pen dap de ka jing sok de ka jing kemen ka jome ka men sem ka chongki ka try ka men sem ka sosi kan khia kran naga kerteng ke Jesus Christ try men ra men kentiu pen klan pen khia kran pen roi ki pen man bahai ki nang ni chakma teiru ke yeng ka sem jong ki ko try pen em lot ki de khot jo ke yeng ka sem jong ki ba thau thmai lot ki de khot jo ke yeng baro thau thmai ke jinglong ke jong ki thau thmai ke do no ke jingmot thau thmai ke jinga dei shi kurem thau thmai ki khon thau thmai ke jinga dei shi para shi yeng shi sem ko try wallah mi ke jing sok ke jinglong ko wei ke jing so tho jingmot ker khu ke ni ke sngi ko try ker khu ka trai ka ta ka kamai ka ji ka kam ga jam ga jong ki ker khu to ka ji ker khu jo Jesus Christ kana to no ha ka ji em jong pi wei po ni ke sngi try men pen man ba pen roi ka kam ga jam pen yo nongi ki ka ka ki try try don ki ba kerdu pisa ki ba kerdu ka bam ki ba kerdu ka jing kerdu ka ba ka kam ga jam aga yo ka kot able ni ke sngi pen bra u try ulong ulong pendap ka jing kerdu ka jong pi ni ke sngi try men ye shem ki jon kam ke jong ki liam baro try ye shem ki try ya dai ki de ka jimma jimma sa na ko sniu ya dai ki de soitan ki bu thap ju try don ki ba phaiden ki bala sakma ki bala jot ka jing em pen em ki pen thmai ki pen yeng pat ki pen phai ki shame hi ko try pen phai ki ko try shala de hi ko try ko me ong ha ka tin ko chume me wo pen phai ka men sim shakalenti ka hok nam ta ka buram ko chume try men le kumta pilot ki shame hi long ki bakin poi shi ka jing kala man kar khu ye ki rut men ka sni khu ki mi pa ye kar khu ki rangba kar khu ki long ki mi kar khu ki kon samla kar khu ki knaret kar khu ki klung kar khu ki badang boin bat kar khu ki badang pun ro kum jo ka po ka kami kar khu ye wei poi ni ka sni tap ni ka snam jo me don ring kat ba ki sni ya lam ki ka sni te ki ni kai ki ko try nang pen man bahai ki kar khu ro ki badang exams ki ro ko badang ki ba interview kar khu ko try ki ba le jinglai ka khu ko try kanu ka jaka ka ki don
to men ker khudan ki badon ke jing office ying to ka jing sup kan sumi kan wan ta ka chaka ka ki trai ki ton ko tuai to ka jing pen bha pen thmai ke jimi kan wan ha ka chaka trai ke jing em chu ki ga ying ka jong ki ngai ti no iki wei pui ki ti ble ke chome ngai ngo me smo ke jing duai do me juba ke jing duai ni ka por ha ka kerteng Jesus Christ ban nazan duai amen amen to blin ker khui fi am ta ka puram ko play amen